Shim ram ka AC Milan na ka Manchester City ïa u Walker. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïapynbeit u Walker ha ka 22 tarik mynta u bnai 2025 bad ka Manchester City, u Walker mynta u dei u rangïalehkai ka AC Milan da ka jingshim ram na ka bynta 12 bnai na ka Manchester City. La mynjur ba u Walker ha ka troop jong ka AC Milan. Ka la mynjur ban soi ïa u Walker da ka ram na ka Manchester City. Namar u Walker ha ka lynti ban rung sha ka AC Milan kan leit sha Italy ha ka jingteh ram kaba 12 bnai. Une u rangïalehkai jong ka England uba ïalehkai ruh bad ki club bapher bapher hapoh England. Bad uba ïalehkai bad ka Manchester City kumba phra snem ei, uba la join ha u snem 2017. La mih madan kumba 319 sien bad ka Manchester City. Bad la ïarap ruh ban rah 19 tylli ki trophy ïa ka Manchester City. Bad mynta u don ha ka lynti ban pyndep ïa ka jingteh shi snem na ka bynta ka Manchester City bad ka AC Milan. Un pynpaw pyrthei noh kum u rangïalehkai jong ka AC Milan ha kine ki sngi ki ban wan. U Walker u la pyrkhat ruh ban leit sha ka Inter Milan, hynrei ka jingkren halor ka bainong jong u kam ïahap. Te ka Manchester City ka pynthikna ruh ïa u ba ka AC Milan mynta ka la mynjur ban soi ïa une u rangïalehkai ba 34 snem ka rta. Bad ka club napoh Italy kan bei ïa ka jingsiew jong u kaba long 150 million shi taïew. Ka jingïateh kaba donkam jong u Walker ha kano kano ka por. Khublei shibun, sha kawei pat ka video.